kubor na kashlem jong unong san Hima. Jingbym Ïohkam Ïohjam lani Jingduk Kyrduh kam Shym ladai Jingkutlad uno lani kanu gabriel lada ubu ya thong shakmat bantau kilat kilinti dak bayeng hala jong kikchat la kanu kam handrei ditang jingtrei shitom banyo ya uso Jingjym kani kubor ya habru ya lamon lang guest house kabalatei hakawei ni jaka harut surok ba nong stoin tura kabahap habo nong senduli kadi kawei ni kinuksa le se nak benta babon balang thrang ban seng lani sedang ya kam la jong kabadeiru jong we ni samlarang ba than senduli uba John Paul yau phnyau hak ba uni samlarang ba da jingtrei shitom ba ang nuot ban bu ya thong shakmat lingba ka scheme ka baula apply nak tanar industry haringkat penut kat bala na la jong kapla ulala ban pli ka ni guest house kum shibenta ban yeng hala jong kikjat da ni kam ya kani guest house la pli pat baru ha santari ubnai no pra arja apusau the father giles ternyang parish priest kasona pahar parish ubala yu ru ban khap li uribon kum kadak jong jingpli haringkat Kyrduh bat pensngo ya kaktien jong ublei ha jinon langru ka branch manager jong Meghalaya rural bank senduli uba John Paul yau phnyau ki bahiyeng hasem ki khun kikti ki parashnong para thau ki jong u nakashnong senduli bat ki we de Hakani guest house ki dan santali ki kamra kentup ki kamra thya ka hall bat ka kamra bam uba John Paul yau phnyau habakran bat unong thok khubor ulaong baga jingpli ka jong u ya kati guest house kalong hadian ba ula ui bahakati ka dong ka than ki dang duna bha ki guest house bat ka penjenjar bat ka de ka we ka benta ba ki nongwan chungo kai ki nonglet nongwan ki Shym jenjar bha banwat ya ka jakasa kumta halor kati ka benta ka wan ka jingbut jing perkhat jong u ban pli ka ni ka guest house akan ini juga kudu beli yang ini ke Shym batamai ni ai ku beli kit bok kirbiang yai ba John Paul yo kneu bat kam halang sembai ai ba kani kaying kanong sya ka jikir ku na benta kay ke Shym barok untuk kun dikti namta ikut dijaj namta kani kesnong katau namta kani pulang senong ini di tak jingdon bok ngipli ya kani kaing kasem thamai ka pangiot yang nang ribon kum kata kasan jong kani ka khu ko do jung pre ta kendran haba kidon ayung Shym tolong mame ki parlok chuki haba kidon chingai na laying tolong mame unong yang jong yang i juki patuan thai shi chrai kasi kapit topiang i kaki hagayin song ne jomi bangla konkret na pagpunta jumi baro hagayin juk pa jumi mame ba im baru sinsha junam la junam sa chisin na punta kani kasem nam ta kun ni pa kun ti baro pat ni baro kan biar nang ne tansi problem ku ni kasem to ni wala Usnai lalu mah. Manpli kene ke saw kalong ba hakini kidong kithan jungi kalong ba kidang duna bha ki ke saw te khamtam ki nong shang pathe ki tourist ki nong lai nong wan lani ki nong shang pathe Shym jenjar bha ban wat ki jakasa kumta halor kene ka nong rim kawan ka jingmut perkhat jonga ya kene ka guest house lane ka homestay ngala pendut hi nak jong bat nak pelala jong bat ngayo hi ka jingirap napo ka office industry kerteng lamon lang kalong ba haga jing ya perkhat jonga bat ka kmi jong khun kalong ba kadon gawe ka kun kente jonga ba nglai kerteng no ya kene ka guest house lamon lang
mulai kulai ka tenat industri ba kalala ban yarap yang te ngakentu ya katenat industri ba ka tourism department ba kita ban nang kam yarap shu ya kiwi pat ki para samla ba ban seng ya kino ki kam lejong u samlarang ba jong kaneka dongatan ngakentu ya ki para samla jong kaneka dongatan kim de bandu jingkermen lada kim yo ya ka kam sakai ban